Kane ka dei ka Nalari News. Ngi don ban wallam sha phi ïa ki katto katne ki khubor ba donkam jong ka taïew. Mynta ka sngi ngin shim noh na ka trigonometry. Kaei sir? Kaei sir? Trigonometry? Ai wei su lei. Mulai sir. Ka NLT channel kan sa pynlait paidbah ïa ka short video comedy kaba ki ai kyrteng Khynnah Skul ha ka 19 tarik u Risaw ha ka por 6 baje janmiet hapoh ka NLT YouTube channel. Ka khana jong kane ka short video ka dei shaphang ki arngut ki khynnah Alia kiba jaituh ban leit sha skul. Ha kane ka short video kan don ruh ka jingrwai kaba sngewtynnat kaba ïadei bad kane ka khana jong kine ki arngut. Mynta ka sngi ngin shim noh na ka trigonometry. Kaei sir? Kaei sir? Trigonometry? Ai wei su lei. Mulai sir. Sa nong ka ting lem nai. Dapat ba ïu tu. Ni por arngut. Peit lei. Wat ïathuh lei ïa ngi ma. To, mano poi shuwa? Mano poi shuwa? Hadien, hadien, hadien. Line nine. On your mark, set, go! Ïa u ma te ki ong wei. Mynta rolling to bako. Em eh. Ïa u ma te uncle em. Haba kumne te rul em. Rung sha klas ka kjat ka eh, mynsiem da tang jingeh. Myntoi ayu ngan